Step ka basok, step ka bakman, nakamanta jong pilang baro, kinong pen, ki parabangit ki bait, ki parlok ki parajor, ki bijupet, yagan ka program, jong gani ka channel lingba ka Good News TV. Ni ai kublay pi sa sin pat lingba jong gani ka step. Ai ba gani ka step hi kaniyo panlong, ka step ka bangi sedang. Da ka bangi pan mat ye ki jingker khu ki jong play ha ka bangi ngin ya ye gani ka sngi barok ka we shisha da ka bangi sngo scam bagani ka sngi kalong ka sngi ka play uptin bat uyalam yangi sai sien pat ling ba jong gani ka stamp para bangit ki ba ye ki palok ki para jor kinong pet ki baju smart ban pet ye gani ki program ya ke baka Good News TV kawan lam siya na kapor nga kwa banyalam mi ke jingmut jing perkhat ke jong ilang baro ka ni ka step naga gospel ka jong Matias kalanong ka ban riu ka khat ka basan hadu ka bakendai ki kintien ki ba ong kumni haba me duai ru wat long kum kinong arsap naba ki i ban yeng kerpat agis senako bat haki dong kilat bakin yo pen pau haki briu Shisha nga ong hapi kelayo yala kanong Henry me haba me duwai tulit rung syala kapulit bat haba me lakang yala kajingkang tu kerpat ya ukpa jong me ubah hakabari te ukpa jong me ubayo i hakabari un ainong ya me hakabapau bat haba pi duwai wat bun kitin bit kum ki gentle naba kiamut un snow yaki namar kababun ktien jongki namar kata wat longkum kita naba ukpa jongpi utip ya ka iru bapi don kam mensua bapin panu namar kata pin duai kumni kukpa jongi ubah beneng bat ter ngiatip ya gitu ki benta ki para bangit bi ki para nong ngap ki parlok ki para jor ki jongi Haka jengem ka jengi judan sibun ki baong. Judan sibun na preng jongi para banget ki baong. Ka biang ladangin duai haka nuku komru. Duai kumnu ublay usngaw parus ngap yangi. Henry u Jisu haka gospel ka jong Matias ka banglapen sngaw menta uwi kai yangi. Wat long kum kinong arsap. Wat long kum kinong arsap kay kiti kinong arsap. Ki parisi. Uthow. Ya kata kajing duai ka jongki uang wat won tin bit kum ki gentle pila jumat baki jing duai ki jongi bau blai sim na juba lani omdan kanu kadak bakin wan ban urlong kita ki bangi ngila duai laslam haga jing em ka jongi ngatarang is ngau thu kumnung is ngau kumnungi perkhat Syapang ublay, haba kita kijing duai, baraba kita kijing pan jongi, kim urlong. Hatu, kajing duai, bat kajing kerpat kajongi. Kan lak mo, ban pen ya kadok nut kajong ublay. Kajing duai, bat kajing kerpat, jong kahana, kila penong ya kadok nut kajong ublay, bahkan hin. Ka kitab kabaningkong Samuel, kanong kabaningkong gadkot kabaningkong gaya tu yangi. Baki jing duai, jong kahana. Ki penlong ya ka dok nut jong blay bakan bat baun ngap shu ka gospel ka jong Matias kal nong ka bakatsan ka khot ka arpuai hadu ka ba arpu pra kaya thu yangi ya kata kanong kanan ka bala khum trat yo tra Jisu kat hadu baula pelat ya ka dah ka ba kerku ya ka u Jisu sngob ha la ringi diwai lemu ublay jongi unom sngoba habang iduai klumar la ru ban priang ya kijing pan bat kijing kwa jongi habang iduai lember ngiduai da kijing bam sngow thu kabatieng yo unong penban habang iduai da kijing bam sngow thu bat kijing sngow lemwer jong kijing im ka jongi yo uong penban kumbaka siti show jakap kalanang kabasaw kadkot kabalai Pipan tipimyo diang naba pipan bam day. Shushu ka siti ka jong Jacob kan nong ka kan reu ka kot ka pra ko ong
wat mut bauta ubada senrap mensim unyo diang ai na uplay. Para banget be kaktien ka jong play kahikai yang iban duai. Hagani ka gospel ka jong Matias. Kat khot ka ban riu ko ong haba me duai to let shaki pulet. Ka ba mut ngilet sha ublay da ka jing sngoren. Ngilet sha ublay da ka bang ipinret yala de da ka tok not baro. Da ka bang isngau thu yala de ngilong ki bakum no. Ka gospel ka jong Matias kalanong ka banri ko khat ka ba pra ka kentu yangi ba kita ki jing pan jong ikin long ki ba shai specific shu ka shiti shkinong Pilipi kaya thu yangi kalanong ka ba saw ka khat ka banri ko ong let ringkat da ka jing ai ngu umdei bangi let shoble tang da bangi pan ngi pentip ya ki jing kwa jongi henry ru da ki jing ai ngu ngajus ngau thu kumni marwai haladia habanga duai kalong thik ko mangilet yakendu bat ki kimi ki pa ki jongi ngia kran ngia thu yaki ngi pentep haki yaki aka baro ki don na kita ki chingia thu bat ki ching pentep ka bangi ngi don kam palat henry ki bangi habban up kin don pat ki ba kin ai la ne ba kenom ai kata kada ke jinglong jong ki kimi ki pa ken mau ya ladi habang ye kendu ye ki kimi ki pa bang lek pan ut ya ki ngilek ben ya thu ye ki jindan kam jongi kumbang i pen pau haki nangta shu ki kimi ki pa habang ngilek haki ki dapat ru yang i haba ngia keren bat ki kumnu ngile ki pet yang i nadu ki ktien kabangi keren karukom kabangi ngi kran karukom yang kasur kran ngi kran da kaktien ka ba pendam ka ba penret lani ngi kran da kaktien khor lani ngi kran da kaktien ka bangi shudawa pe naki ningi shuken hiet ningi kran na kata kasur ka ba he sur ki kimi ki pa ke jongi kin pet bha ya ka akor jongi kumnung ya kran bat ki tip himut dor ko ki para banget parlok kinong pet ya ka channel himut dor kumnu habang ilen banyak kendu lele bat ublay jongi da kanu galanti ngilet hatu ngilet da kijing da kijing sngo ko nyo kamen sim jongi na mamang ya kendu ya kijing ka jing im ga jongi ne hatu ngilet da kijing sngo ret ublay ban pentip ya kijing syam ban pentip ya kijing dan kam ka jongi ki bangi ngilet sya ublay kani kijing slok kabalingkot kanlong tang kijing pen ken mau kabalingkot kabangila ban penbet ye kerkom duai jongi kinong ruai shaman sim hakakot jing ruai kajongi ki kran ye ki jing kodor bat ikapor jong ka jing duai laringi pet haka jing ruai KHB ka number ka ba arspa san pusau ko ong jisu long ulok uba kodor hatu ngila let ni em shau blai jongi ban pentip ye ki jing kwa ka do nut jongi ye ki jing dan kam jongi mengilat bani syam kumu tau lok uba koridor nakam taga jing im ga jangi shu ka jing ruai KHB number ka aspa prapu kendai ko por jing duai basong tiang por jing duai basong tiang hatu ngila julet ni am daga ta ka jing syam ga jangi ka babat ublai baka taga jing syam jangi kan long ga jing syam ga batiang ga penhun ya ga donut ya ka men sim ga jangi shu ka jing ruai ka ba lais pa nyop kendai ko haka jaka kentang ba udan hatu ngila julet bani syam badu blai jongi bani syam hakata ka jaka kentang ka udan ne ki jing duai ki jing pan jongi ki sulong tang dep ki jing duai jongi ki bangi duai hayeng men step bantai ki duan hatu ki sulong ki bangi sule tang dep para banget be ini jing slok balingkot ngong ye pi in long tangi jing pen ken mau yangi bangi dan kam ban len akamat jong blai da ka jing sngoret ban pen tip iki jing dan kam jong ka jing em ka jing bani syam bat kum uparlok bani syam bat maka ta ka jing syam kan nong ka batiang bat bani syam haka jaka kentang ka udan ublay ni ram ublay kerku yang ileng ba jong ka sngi nginyo ban nya ringkat lambat ublay hapo ka jing kerku ko jong blay tingin pendam ka jing duai ablay buk pa jong i bab deng ka buram ka jingu ngi ai syam ka trai
Leng bejong gani ka way pat ka step ka bang iyo ka banya slok lambat me nagani ka tin ka ba kuot ka ba kentang ga jong me ka ba pen ken mau yang iko try bangin wan hakmat jong me leng ba ki jing duai ki jing pentip ki jing pan ki jong iko kan rat kan long de ka do no jong ki jing snoren ba ka jing sham ga jong iko kan rat lambat me ko mu to lok u ba ko dor kan long ga jing sham ka ba tiang ban ngin yo ban sham ha ka ta ka chaka ka ba kentang try ker khu yang ileng ba jong gani ka sngi bagani ka sngi kan long ka sngi ka bang yo ban ma ye ki jing ker khu ke jong ma ya lam ru ko try na kam ta ki sngi ke por ka bang sa paro sngo blai ka bungu ka jingi ka teng jisu ngi duai amen